hadin bun ki jingin tho halo ka jingroi jung ki Khyrdop Khrong Khajna ka KHADC ha ki surok ba national highway kabla pen kim min sim shikat dei ki nongnya kali bakit ye ki mar ki mata bat balakno ru bajur ke jing ki dot jong ki mar ki mata balakno bakide tangi Khyrdop be an ki bor penya jong ka district jong ka Ri-Bhoi lengbau executive magistrate rangkat ki pulit mata ka sngi ki lalik ban Khang Khyrdep no Ïaka Khyrdop Khrong Khajna bala penyang da ka Khasils Autonomous District Council ha ka surok ba national highway hakashnong Umdihar hadian jong ka hukum bala penmi da ka office jong deputy commissioner la ban kedo bakani ka Khyrdop Khrong Khajna jong ka KHADC kadang yang dang ha unailar hadian jong ka jingda ke ya ka si lai lu jong kari bat la kno ru ba ka dei ka bla shupen yang be an bat lum khajna na ki kali kit mar baper khamtam ki kali banya da ki bar jala kumta na kaliang jong ki kinhon baper na du ki trai bat ginong nya trong hadu ki seng bahlang ki lapan paw ya ka jing saukhia ka bajur halo ka jingmi jong ka te ka Khyrdop jong ka KHADC ha Umdihar bat kila ujor shaw CEM ban shimkia wat ban Khang Khyrdep no Ïaka namar ka jingma jong ki nong nya trong pakhap ban siu Ïaka pisa ha ka te ka Khyrdop Sebun. Sampai. Awalnya yang best. Seperti seruan, benar. Deputy Commissioner juga Ri-Bhoi District take order kat dalam ni kabatai ba ya kini ka check gate jong kini ka KHDC ngap ya Khadc